Ka senjuk kirang basunong border area ha ka jingi don lang seng Ribho Youth Federation kala penlong ya ka jingi thir jengmut halor ka jingi kren ban pen baitput ha peneng jela Meghalaya bat ka jela Assam ha ka sunong mau lasnai. Hagene ke jingilang kirang basunong jongki khat pra terliki sunong ki bahap mapo ka right nongtung kilawan bani shim benta bat kilapun sengo ya ka jing ardatin halor ka jing yurot jong sarkar jela ya ka Khasi Hills Autonomous District Council nang ta ki hima kisim bat kirang basunong bani so ya ka soskular lane ka memorandum of understanding bat ka sarkar Assam. Habai keren bat kilat putai kubor ubak jim semachiring ubdi orang basunong jong sunong teli ulong bagi sunong kila ban pediang ya ke give and take policy lani kaya shim kaya ai bentalang hadu menta kita gi senjuk ki kli nong sensyar sunong kim pediang hiru ya ka jingya soi MOU jong ki arngut ki menteri rangba katau menteri rangba jong ka Meghalaya bat menteri rangba jong ka Assam. Long ba ndla poi ke jing bai put sak ne ka benta jong ka ne ka right nong tung jongi konflik area kalong bangi angnut ba karai nong tung kam kadai be ban hap supo Ribhoi district kata hi kawai te nakaliang jongi kum kesenjuk ngila ai ke jing tho nakapor sak sarkar bat segi DC ki bafar bapoi hapo ka district nompo ngila ju pentip yaki jing ban kam nam ta kat kum ka jing kam ka jongi kini ki put ki sam ka bingi don sak ni ka than ngi long kum ki nong song snong bat ngi angnut hiru baka sarkar haswa bakan pha ya kata regional committee neka committee border committee kata bikin sapha jika neka than haswa bikin pha ki dai ban ya kendu so bat ngi ban yo sngow nangi ban tip ya ki detail ki kot ki sla ki ba don nangi nadu usim rai hadu ka senjuk nadu kirong ba sno kata de jing angnut nakaliang jongi haswa ba kanu ka senjam ka sarkar bakan sim kadai ban ya kendu bat ban sungthu jemut swa bat ngi ki tresno hakan ke por ba nakaliang sungka sencuk hi kumbangi la tho syek sarkar na du ka sarkar ka men swa da ka sarkar ka mentang la de ban pentip ba ka cing dawa bat ka cing kwa chungi hakan ke por kalong ba kini ki khat kha tali ki snong kim dei ba kini ki atli ka sarkar rangkat bat ka sarkar kmi ka sarkar India bakin penham ya kini ki snong sepo Assam kat kum ka cing batai chung ka tu ka notification ka ba chung u khat lai tarik April chung snem khat khandai spa nyu khuai ka ba kro bai ya ka ni ka benta ka bong bai kum ne yam let tu khen ba baro ki pai ba ki dei ban sung thu ba ya ka ni ka notification la penham ya ini benta siapa kata ka block 1 and block 2 kapan ai no sipor saya kena mikir hil an not kesar district council de kat kum kena kacing demand ke chungi kum ka sincuk kalong baki uni uput usam ngim kwa ban keren ya kita kisnong ke belahap seketu ka blok tu kat kum ketukan notification ngi kwa ba bangin ban ba kena ki snong ki bahap apa keren nang tung hi kim dewan lech po Assam da ka burom ya kanika ngacing ya keren songka chukini ki atli ke sarkar Meghalaya Assam bakin ya penbait no yo put Assam ke nakaliang chung kum ka senchung ikwa baik kini ki khat pratli kisnong hi ki deban sa ba ya po ka nong tung bat kan don ba ya po ka sela Meghalaya ni ha bru ha po u chongka hima chung u khairim simship te kat kum ka cingkwa cungga ka senchuk hi ba nakaliang chongki atli ki sarkar o kim dei bandon ke cing sngau de kong wei pang oj kini ki RDC kala de ban keren ba kila ia san kala ya soy ko to ka status ko ko bong ba ki pai ba ki besong hapo chu ki atli snong ki dei ban song suk song san ya ki skim baro ar ngin ya ailang ngin khmilang ti kata to pan bang ni penpau kum ka sucuk ya ka cing snow si ha kan ka por ba ni ban ke leng suka Assam ki tre sha di kan kam hadu menta te ki skim kum ka PWD na ke leng suka forest department ka irrigation bat ki wi skim na ke leng suka Assam ki tre bej bat ni penpau cing snow dio pat ka ni por ba na ke leng suka Meghalaya pat hadu menta nadu arhachar arhuwei rang bakalai mat kadai nadu penai di Oktober de kanika
nakalian sungka Riboy district DC la ai kising penbela pengurin pensange no suai ke development support kini ke patel kisnong kat tu kat ni ke bang kat tu kat ni de bat ke ba penpa pun ni kising sudio kolong ba hadu mentah ba ka sambat kam sim la sange ki development kiskim peruper penbanda po Riboy pan wat ya kan ka NRE CS ke stip eka kepada ke Bible lah congki pai ban senong hadu mentah kimla ban isu su ya bawa perdan naliang jungi ka sunjuk ka por sa por ngi juk pedang song bahabe yegino gino kesang halang ke bapoi sa ka thany ke ban ya tunrong lam namta kajing ya jingson jungki pai senong tam leg bordar area ka jungi te naliang kajing ya kendu meneh he berka RBF kadon lai benta ka bingi kran kawe ka benta ka deh lor ka jingi tungku jingi halor ka ni kamput ka kamsam ka baar ka deh halor ka kam kini ki kam roy kampar ka balai pet ka deh halor ka wood kini ki dual wood kata hilai point ka bangi yakran menna pat ka pila pun kamam kendiat hawari bat ka kamput kamsam na se pi kom o sekretari bi kamtip kambai kan ni te halor ka bedai bar ka kamput kamsam naliang jungi nak por sa por hi nila ya tungku bun bagi sarkar ki bla lej hadu ne sarkar bamta tengi kerman skam balong bagan ni sarkar ka bamta ka ba yu i kum bakan simkhia ndai hadu menta menen naliang jungi dong snong jungi ni ka than sini ngidang yai apsa balano kata ka second phase ka ban ya pembek ma yom uput sam kan poi sekani ka caka te hadu menta hi ho ngilai im kane ba kalau don kata ka bansoi no ya ka MOU hapadang jungi ni ki arjla bat ka sarkar kami ndai hadu menta hi ngimpat yok ka eka ka klu na sarkar kum kinong sisar snong chakne ka than ka eka klu ba ki don lano ban sedang kata ka second phase ba kano kal tikin ya sakne ka banta ka jungi ngimpat yok hadu menta su komen bandon kini ke cika kum nong mikmat na ka banta chung kini ka sensuk ki romba snong ka bahab hapo kini ki khat pratali ki snong ka badan hapo rai nong tung masuk komen man ya yo ban ya kendu hakani ka por ya kini ki nong tikam ki chungka RBWF hakani ka sengi ka benta namar ba nila yo ban ya discuss ban ya ai chimut na ka benta ka ka berdar isu ka ba ada mata de ki sau pho san putri snem ka bani sa hakum dom po chungka ni ka area ka mengidon kini kat television tengala ai ru ya kini kecil pensyai mana lor ka cing ya discuss ka ba nakaliang sungi ka sencuk romba snong he ki padon kat television snong lewan dot borok mana romba snong halor ka cing khot chungka sang RBWF ban tip kena ya ka cing long sing man chungka ni ceka